และmajik U Phadar Jim yaki paidbah hakate jaka ka video kelas yang viral haki social media hadin bu ne U Phadar James ulapin yak majik ka bashar khai shisha bat hang ne phila ban sakhi bu Phadar Jim ulale ketika jan ka basa ula thap kti jong u bat kumte hi ketika jan kala ja henry sashi phang pat om shimla tep nang nu yo ketika jan bu Phadar Jim ula sei pat ya ketika jan bat pet phi yak ne ka video Subnang talking sapit, rodo na ye khagene ka note mo in sapit mo. Let's say kadang khagene. Yes kadang khagene te. Kamu nomor nak dapat. Say buat themai kini kin thai khasi hakabai dei bat karukom rap job card bat hang ne philaban sakhi bakli yang du lan syriak bat yasam ya pas yu tu mauria dakabaki ya pas iwe bat kumne laong kakam kadap kloy nomor baro kia Trei renti lang Sengap hi ka jingkiran na une ulang pa hato kane ka jingkiran jong u ka lang ka badela ne ka lang ka balad ya komen mapi hapo acha kane ka video Sarang kasing ite tamo wan na kabla po hing habak khulung habak khon tamo sarang kasing ite hing imei pang long marau reng long marau hing juga tengah tamo cekom tamo pen shop bed pen yap bed une u heprit yaki paidbah ki bawana kata ki ying ya tho ha kata ki jaka ha ka ba une u heprit ularwai de kintin power ki ba shong ne ki ba shong rukam ba banda pen la ngam ngam tep shu ke ai pen ang halor ka jingnang halor ka jingla jong une u heprit bat to mentai ya ngap no ya ka jing power na une u heprit Yaki sama shenrang semua tu saya larumpai wat la pemon satya wat dum shule kaya ka yaki sama kentai piru wat jup yang madai napen ya imai kenang balai kaki kanre kik miki pajangi kijus nan kiju pen i bat bosin kiju ong ba pingsok lawai lajang ko kilok milong pa piru to daya rum swet te tangkat ne ki video menta ka sngi te la dap ya sotanat ya ka video sunga bhan like ya ka video te da subscribe ya ka channel ba de share ro shaki parlak jang phi